ai ku ble it ye pi ki pra banget be it baro haga kerteng ka bathyang tam ga jong trai jungi uji sukris la kham slam ngim ju kham yo syo ya ka por ban ya kan lang kum ki pra banget baro hapo jong ka assembly ne ngai ngu yo ble bahaga ne ka sngi ka menta yo ban ya kan lang leng ba jong ka ne ka jing seng ya ka bala penbet kerpang da ka balang mangin yo ban keren leng ba jong kini ki kor ki bor baban yo ban ya kendu ban phi ki para banget baro hapo jong ka assembly haswa begin yo ban ya seprang ya kejing ya sekri jong yo try bat ban yo ya ka ban ya keren ya ka kubor na ka tin ka jong blay kwa ban khot lang yangi baro ki ba ya don lang ha ga ne ga jiseng tongin yo ban ya wai ya ka we ka chorus na ka jingrwai semen sim na ka number ka ba south pa niau popra ngas kem ke jinget hala utrai ngan kongo bed ya kiktin bu ai ya pertengan nai burom baspa na jing idukres ban klat syungam lam Kajing ai kublai kaba kerpang kalong yakinong kitkam jong ka pastors fellowship kibalayo ban penbet kerpang yakane ka media ministry bengin yo ban isyambat pi ki pra banget haga jing sekri yo try haga assembly baro kaway ngai kublai kerpang ro ye pi ki pra banget kibadon lese haga jing thiapang jong pi haki ying ki sem ki jong pi ki riu temen ki bom la syuk ya kaban mi sabar ban khi na ki jing thia ki jong pi hap deng ki jing pang bat ki jing sitom la pan long nap deng ki paranong tre jongi ki pastor ki nong yelap ye pi ki pra banget be it baro kan thei bat chenrang ai khublai it ye pi haga kerteng ka ba thiang tam ka jong utrai bo nong pen im be e jongi uji sukris ka jing duai kabang ajuduai hakini ki arsnem kabang yat lengba yakani kapor kaba lengba jong kani ki jing pangklam COVID-19 bar kumju yakini ki jing khangdam bagi jing wit kabang yat hakani ki imlang ka salang ka jongi ngajuduai yakani ki jing duai nagabanta jong pi ki prabanget bau blay unyo ban bat schem yaki prabanget baro hapo jong kari bakinom sya ilam bakla hakijing hikai baper bat ba bakla bagi prabanget baro kinlong ki baklan ka jinget bat ka jing syakri yau blay bat bagi prabanget kinlong ki baklan hakijing long makan jaman sim bat bakin long ki bayayne bat ujisu haduk ka bakut jong ka jing im ka jong pi iway pi iway. Kwaban penparu kajing ai kublay ka bakerpang ye pi ki prabanget. Ki bajukan mau it yang i kinong tre ka kam ka jong blay ha kijing duai ka jong pi. Kublay sibun ye kajing kersan jong pi ki prabanget yang i kinong tre jong ka kam ka jong blay met bat mensim. Kublay sibun ye kajing ai jong pi ka pi ai ba pi no sa ka kam ka jong blay ha ka balang. Bato ublay unyo bandang yahi kerku naga benta jong pi iway pa iway. Kabang ajudon kajing sengaw si bagajing sengaw diaw haga mensim jonga kalong kane bahabang ayo sengaw syapang ki prabanget haga baki yad lang bay kajing ke bakraw. Piyad lang bay kajing pang ki ba bat ki ba sitom hadu kata-kata kabalaban niya ki met bagi ki pat ki jong pi. Habang iyo sengaw bagi prabanget ki telot no haga jing syakri au try hapdeng ka jing yad dan ti haga ni ka jing im kabaman laga sengi. Bada bang iyo sengaw ro bagi prabanget ki don ka jing arta tinno yala ka jong ka balang. Lani ki don hapdeng jong ki batmu bar ki bamut ya kaban kan riano na ka jing ya syakri lang ya try hapo jong ka balang ka jong blay. Bat ka ba pendiaw ro ya gaman sim ka jonga kalong
ban yo sngau ban tip baki don ki pra banget baki sya yalam bakla haki bon ki jing hikai ki ba per bat ki ba khla ki ba mi ha kini ki sngi ka ba menta dua yo blai pra banget bait barok kum bangalaong bagi jing duai ka jonga naga banta jong pi barok kalong bo blai un yo ban bat scam naga banta jong pi mai pilong ki ba khlan bat ki ba yai ne how try hado ka ba kut jong ka jing im ka jong pi ka benta ka bangakwa bangin ya slok naga tin ka jong blai ha kani ka jing ya seng ka ba benta kalong ya ka bangala shim na ka kitab sam na kalenong kabalai po nyo ngakwa bangin ya pet ya kani ka sam barok kawai nganom puli namar bakan shim ya ka por kat bangin ang yok ban kren ngin sa yok ban ya puli ya ki dekat kat to kat ne ki badon ha kani ka sam kabalai po nyo but kapang pedeng ya ka bangala bo ya ka bangin yo ya ka ban kam ya penlet jingmut ban ya puson ha kani ka jiseng halor jong kani ka sam ka balai pon yaw kalong ka jing kerku ya ki bahok ka sam ka balai pon yaw ka yathu syai yangi syapang ka apot jong ki boman bat kanong jong ki bahok bat jong ki ba riublay ka jing ya kren ka bahak hamat ha kani ka sam ka balai pon yaw kalong uei uban yo kenti akari hato kidai kita ki boman ki bashet ki botsneu jongki ne dei kita ki bahok ki basanya bet how blay ublay ukot ya ki kon Israel kabalong ka jait ban reu ka ba kerpang kabala jit ka jong ublay bakin long kita ki breu ki bahok bakin long kita ki breu ki ba im riublay knang bakin yo kenti ya gata kari uong nagabanta jong ki bakide ban sumar ya ki hukum ki jong ublay baruang wat pai no nakal syaga diang bat syagamon knang bapin yo ban poi sya gata kari jong kajing kular kari kanan kabatut daga dot bat kangap utrai jisu ukhat ya ki breu syaga jing kala kabamut nang makin yo ya ka jing im ka babom jukon ukhat yangi bangin im ka jing im ka bahok bangin im ka jing im ka bariublay nang bangin yo ya kata ka ribneng ka ying songne ka basuk bangin yo ban ya don rengkat lembat u jiunom la jiunom Petros sa kajing yat dan ti kajong u ban bot yaw try Jisu ubo ya kani ka jingkeli how try Jisu ban keli bat ban ong ko try ngila ino ya ki e baro bat ngila ya bot ya me haba kumta ngin ya yo ayu u Jisu haba ujubab ya kani ka jingkeli kajong Petros uong ha kane kapertei kawamenta nginyo shis pasya ya ki baro bat ha gata kapertei kabansawan nginyo ya ka jingim kababom jukut larang ipuli naga gospel kabakum Marcos na kalanong kabasipaw kadakot kaba arpo pra haduk kabalay paw kayato yengi kinikikentin kumne anda kumta Petros ulas dang manong hau ha kmi ngila ino kiye baro ngila ya bodro yame henry Jisu uda ya to ulaong sisa ngaong hapi omdon ubala ino ya kaying lani ki henman henbo senrang ne kentay lani yok pa lani ka kmi lani ka tnga lani ki kon lani ki bri nagabanta jonga bat jonga gospel Henry unyo diangken shis pasya ya kata menta hagane kapor yaki ying bat yaki henman henbo senrang berkentay bat yaki kimi bat yaki kon bat yaki bride lem bat ki jing leben bat haga pertay kabansawan ka jing im bom jiukut
Kata kadai ka jubab ka ba utrai Jisu uayo Petros. Bahaba pila but yanga. Haga nega pertei pinyo sis pasya. Bat aga pertei kaban sawan. Pinyo iya ka jingim ka babam jukut. Naga nega pang pedeng ka bangalaong mene. Ka jingkerku ya ki bahok. Kidon arteli ki benta ki bakongsan ya ka bangakwa. Ya kaban ya keren bagata kalong. Kaban nengkong ubahok bat ki jinglong jong u. Bar kabenta kaba ar kalong ubahok bat kanong ka jong u. Ubahok bat ki jinglong jong u. Ladangin keli ya kan ke jing keli ban ong uei sisa utau breu ubahok. Laneu breu ubahok ude ban long breu ubakumno. Ngila ban ay ya kan ke jubab daga baong ba ubreu ubahok ude uta ubale ya ka badai. Habang ipuli na ganega sam kaban ningkong, naka nado ka dekat kaban ningkong, kabatay yang isapang uniw breu bahok baulong ubakumune sengap uang kaong baulong uta ubreu ubam yat haga jingya selaki baman lemne bom geng haga lenti kinong pop lemne bom syong haga jing syong ki barkibeng Henry uba kajing sobha jong u ka haka hukum utrai. Bat haka hukum jong u perkat senyasngi. Te unlong kumuding balatung harut kiwa Uba say lau sok halaka ayom. Uba kasla jong uruk kam telorno. Barka ka ru kabaule kan man baha. Uta, udai, ubreu, ubahok. Hagi kitab ka jong Job aka lenong ka banengkong ka dekat ka wapra. Ublay uong yaw Job baulong ubreu ubahok. Ulong ubreu ubariu blay. Tok kumni ubreu ubajanay bat ubabet. Uba syapting yaw blay bat ubakier na kabasneu barok. Nang ta haga kitab Genesis sa kalenong ka bahanreu. Hagar dekat ka bakandai ngipule bagaktin ka jong blay ka yato ban ong ba ya unowa lakot ubreu bahok ubreu babet ubreu ubayat rengkat bat ublay haga pertay ka basneu ka bakibreu ki badon haga pertay haga por jong unowa kilalong barok ki breu ki basneu. Nay ka bangi aingo yo blay kalong bau blay usyem bau noa ulong ubreu ubahok ubreu ubayat bet baru blay baru bayat rengkat lembat ublay. Kumno ngila banlong ki breu ki bahok haga ka pertay ka badaptang na gajing sniu. Namar bagaktin ka jong blay haga bangi pule naga sithi siki rom haga lenong ka balai ka dekat ka ba arpolai ka yato yangi pol uang hang to namar barok ngila lepop bangila do lana yaga borom ka jong blay mdon bahok omdon uwairo barok kila long ki ba pop bat kila do lana yaga borom ka jong blay ka bangi pule ka tien ka jong blay baga jing sisa ka ba kraw ka long balai yato yangi banong badetang u Jisu u balawan na beneng siya ka nagabartay. Banwan banlong breu siya ka nagabartay. Baulong uta u breu baklempop. Yaga balato haga siti ka jong Petros. Kabanengkong lenong baar ka dekat ka baar puar. U Jisu Kris hakaya ka babiang ulay yap yapli na kabanta jongi. Kata kadai kalat kabala penlong yang bangila banlong kita ki breu ki bahok bada ka jingjingam snam jong u lapen khia yang baga snam ka jong u Jisu ka pen khot yang naki pop baro ulong ubayai ne baru bahok ban mapno i kita ki pop jongi
bat ban pen khut yangi na ka jing bom hok baro ya ka bangi pule haga sithi ka banengkong ka jong yonis sakalanong ka banengkong kadakhot ka bahniao hado ka ba khandai ubahok on yo im da ka jinget pada ka jing ia ka jong ublay baga jinget ka jong pi la pen im yapi ngila banlong ki breu ki bahok bagin yo ia kata ka hok ka dei da ka jing ia ka jong ublay ba dei lang pada ka snam ka jong jisu ya ka ba la pen mi halo jong lom kalbari ka bola ma bigi pop bekirang kang jong i bat ula sat khut parengi ban pen long ingi ki bahok hakmat jong ublay ko ki para bangen bat kilok bait barok ki bayo snow yakane ka kubor to pediang batong nged yau jisu hagaman semar ka dono jongpi te on sapen khut par yapi nagane ka benta ka banengkong ka bangi ong ubahok bat ki jinglong jong u ka jing keli ka baar ka bangila ban keli ka long ki kita ki jing keli ki kita ki jinglong ba ubahok uday bandon ubahok uday bandon yakini ki jinglong ini yok bani pensyong nong rimbet kat kum kane ka sam ka balai punyau ya ka bangalaong nado ka basdang tongin yit tongin theu yalade marway langilong ne em kita ki breu ki bahok dan ila kita kini ki jinglong ka bangila ban pule na gani ka sam ka balai punyau ki don ne em haga jing im ka jongi ka baman lagasngi ka baningkong ki jinglong ki ba bahok breu bahok uday ban don kalong ba ulong bahok ulong breu ubashania haublay kasam ka balai punyau ka rekot ka balai ka basan ka bahnyau bat ka balai posau ka ong kumni to shania hau try bat le ya ka babha to shong hagari bat to be ya ka jing shisha to ai ti ala kalen ti hau try to shania ru hau te un penlong ya ka nang ta ka rekot ka bahnyau to shong tha hau try bat up slam ro yu wat pen kuslai ala de namaru ta baman bha hala kalenti bat namaru ta breu uba pendep ya ki jing perkhat babaman ki jong u kadakhat kabalai posau kaong kumne to up yau try bat to sumare kilenti jong u te un kan tiu yame bon kan yo kan ti kari habala otno yo baman men yo i ya kata ubreu ubahok uday breu uba buram yau blay don ni kata ki jinglong kabo buram yau blay ka jing im jong u kaya day thik kat kum kamon ka jong u blay lau don haying laki don sabar laki don naki imlang ka salang laki don haga sensyar ka kadar laki don haga balang lani hangno ubreo bahok ubashanya how try long barabor ka jingkar khu ya ki waipat ki para breo but what ya ki jing thau ki bo blay ula penlong ki sim ki do ki mrat ki mreng ulong barabor ka jingkar khu kumbang ila pule naga sam ka banengkong ka rekot ka balai banong bau breu bahok ulong kumutau ding bala thong harut ki wa uba ki sla jong u ki jer ngamsa nat jong u ki piar baki jingkar khu ki long nagabanta ya baro kata kadai ke jinglong kabanengkong bau breu bahok uday bandon kabaar ki jinglong ke bahok breu bahok uday bandon kalong bau bahok ulong baro breu ubas ngaurit aga sam ka balai punyau ka rekot ka bakhat wei ka ong kumni Henry ki ba lui kinyok kan ti kari ki ba lui kamut breu ki ba ngaurit baki breu ki ba ngaurit
lane ki breu ki bahok kim ju ya don dao badno nang ta sakaway ke jinglong jong ki breu lane jong breu bahok kaba ki de bandon kalong bau breu bahok udai ubreu ubajanai uba klemsha kenopop hagasam kabalai punyau kadekot kabakat pra kong kumni utrai utip yakis ngi jong ki bajanai bagai jing yok kenti jong ki kan long bom jukut kadekot kabalai punyau tok kmi thu yau bajanai batuk kmi yau babet nabaha bakut jong utau breu long ka jingsuk kata kare ke jinglong jong ubreu ubahok ka jingim ka basyania telilut how try ke jingim ka bayad daga jingen bagade kata ka jingim ka bangi puli hagare tin ka jong blay ka ong bagade ka jingim ka baun yo pediang ya ka jingsuk nang ta ka basaw ka jinglong jong ubreu bahok kade banlong bau breu ubahok ulong ubaai kelut uba ka kti jong u ka kner baka pli kelut syaki baduk bat ki bakerdu kasam ka balai pon yau ka dekat ka baar puwai ber ka baar pon reu kaong kumni ubaman usim keliang bat siu nopat henrei bahok ule isen a bat u ya ia bahok ule isen a bat u ya ia ka baar pon reu baro shisngi ule isen a kata gadai ke jinglong jong breu bahok nang ta saka wepat ke jinglong jong breu bahok kat kum gani ke sam ka balai punyau haga dekat ka balai pau ke yatu yangi ke ong ba breu bahok ulong breu uba kren ya ka jing start bat ya ka jing bishar ka dekat ka balai pau ke sentur ubahok ka kren ya ka jing start baru telit jong ukren ya kajing bishar haba kren no bahok ka ai jing shai ya ki bashida sam ka bashispa kat khandai ka dekat ka bashispa lai pau kajing arsap kam judon haga sentur jong breu bahok kaktin si kaktin snew kaktin ka bamlong ka jing kerku ber ka bamlong ka jing tei kam jumi nakasentur jong ubahok haswa buun yok ban kren udah perkhat bat udah thau ban kren baru bahok long breu uba barabor usumar yala ujong u telit sitiu jakob kalenong kabalai kabenta kabaar nakani kapang pedeng ya kabangalaong kajingker khu yau bahok kabenta kabaar kabangalaong mane kalong ubahok bat kanong kajong u katkum kasam kabalai pon yo kanong kabaki bahok kin yo pediang kalong kumni harum kabaningkong kanong kaba kibahok kin yo pediang katkum gani kasam kaba lai pun yo kalong makin yo kenti ya kari yo kenti ya kada kari ya kabau blay ulapan krek na kabanta jongki hagar kot kaba khandai jong gani kasam kaba lai pun yo kaong kumni naba yakijing yakinong les neo on odno henrei kita kiba up yau try kinyo kenti yakari ya kiba sneo on odno henrei kita kiba up yau try kinyo kenti yakari kaba kharwe kada khot kong henrei kiba lui lui kinyo kenti yakari kaba mot kiba hok kawen ke jing long jong ki breu ke bahok ngong mene bagade ke jing snaurit ke jing loi loi baki breu ke bas snaurit ki ba loi loi ke bas snaurit kin yo kan ti ya kari dang ta ga khat ka ba ar pho ar kaong kum ne
Namar kat kiba ukar khu kin yok kenti kari. Bad kita kiba utim an pen yabno. Karakot kaba ar pokondai pat kaong ikani kentin kumne. Kiba hok kin yok kenti kari. Bad kin syong haka hala karta. Kata kadai kanong kaba ngikuak ban pen kan mau kaba ningkong kaba kiba hok kin yok kalong ba kin yok kenti kata kari kaba blay ula kular nakabanta jongki. Kin yok ban syong ru haka hala karta jiunom la jiunom kari kanan kata kari kaba tot deka dot bat kangap kadai kari kaba blay ula kular nakabanta ki kon Israel bakin yok ban syong haga deka ri kaba ula kular ban ai haki ka Jerusalem kaba thamai kari peneng ba pernai kadai kata kari kaba utrai Jisu ula kular ya kiba hok bat ya kiba ya utrai bakin yok ban syong do hangta jiunom la jiunom rengkat lem baru trai nang ta syusuk kane kesam kabalai pun yo kapen kan mau yang i hagane kerkot kabasau kaong kumne bagita ki bahok bakin yok kenti kari kabakide ban le hagajing im jongki kalong ong unong ruai sam to pensgo bhai ala deru how try te un ai hame kijing kwa kadonut jongme to pensgo bhai ala deru how try te un ai hame kijing kwa kadonut jongme kata kalong kabadon kam sikadai nagabanta jongi iwe pi iwe begin yok ban perkat bat puson ba bengila ban yok kenti kata ri kabo try ulak kular nong ruai sam open kan mau yang iban ong pens ngob ha yalade how try habang ipule yagi kentin kibo blay Ukraine yau Joshua hage kitab jong Joshua kalanong kaba nengkong kerkot kaba niyo bat kaba pra blay ong yau Joshua kumni tang ba menlong ubaklan bat uba slur bha bamila ban sumar bat banle kat bakum ya ka hukum barok bau Moses susyakri jong Allah hukum yame wat paino naka syakamon ne syakadiang bamen yo man bha kat syakaba melet wat ai bakane ke kitab ka hukum kan jakno naga sentur jongme henry men yai perkhat ya ka sen yasngi nang bamen sumar bat banle kat bakum ya barok balatho haka nabakumta men roy hala kilenti bat kumta men manbhang kata kade kajing kentu kajong blay ya u Joshua bun yo ban kenmau nang bola ban penpoi ya kata ki breu sya kata ka rijong kajing kular bar nang makila ban yo kenti ya kata ka ri ka bau blay ula kular na kabanta jong ki kalong ba kidei ban kenmau barabor kumangila pule nagane kasam kerkhot kabasau ban pens ngobha yalade how try kabaar kalong makin sumar yaki an bad yaki hukum ki jong utray kin sumar yaki an bad ki hukum ki jong utray bad bakide ban le yaki bad bakim de yakaban phaino naki an bad ki hukum ki jong utray sha kamon lane sha kadiang kongu pendem yalade hagamon ga jong try te penyo kenti ya kari kanong kabaar kaba ki bahok kinyo pediang haga jing im jongki lane kata ga jingker khu kabau bahok un yo pediang kalong ong gaktin ga jong blay ba u bahok ju syaram bat ju sim kaliang kata kadai ke jingker khu ya ubahok ju syaram bat ju sim kaliang aga sam kaba lai pun yau ngele ya puli kini ke dekat menes ngap kan puli biang ke dekat kaba ar puwei bat kaba ar pusan ke ongkum ne ubaman usim kaliang bat siu nopat henry bahok ule isen bat
uya ia. Karkhat kaba arposan ngalalong samla te menta ngalatemen henry ngam syam layo iyo bahok bali ino no yo lemne yo sembai jong u ba ki ya krongpu kata kade kanong nani kata kade ke jing kerku ya ki breu ki bahok ong unong ruwaisam bangalalong samla bangalatemen Rengam patsyam layo iyo bahok bala inono yo lemne yo sembai jong u baki ya krongpu hage kitab Deuteronomy galonong kabakhatsan dekat kabahan reu kaong namar bo try bo blay jong me unker ku yame kumbalo kular yame te men saai kaliang haki bobon ki jaj ben reu henry men om shim kaliang te men sen syaru halor bon ki jaj ben reu henry kin om yo sen syarken halor jongme nangta susu haga kitab Deuteronomy kalonong kabar popra karakhat kabakhat lai kong baru try te un penlong yame kakli om katdong ken bat menlong tang halor bat om hapo lada men syashkor yaki hukum utrai uba ublay jongme oh ki kular ki bakodor ki jong utrai nagabanta jong ki breu ki bahok nagabanta jong ki breu ki bariblay nagabanta jong kita ki basyania how try nagabanta jong kita ki breu ki bawat yaw try ba ki bale ya ka mon ka jongu ki ba im ka jingim ka pensngob hayo kini kide ki jing kular ki jing kerku ya ka bon yo ban ai hage dagi breu ki bahok ba ubahok ju syaram ubahok ju simram ju sim kaliang unlong barabor unong sensar bat kinam sya sensar long barabor ki breu ka boblay unra sa jrong barhakle mde ya ka bon sya nyoben bar sya nyomben na ka banta jongki hagajing yat nanti hagani kisngi kiba menta kisngi kiba barap deng jong kane kajing pangklam COVID-19 yo don napdeng jong pi ki para banget kiba don napdeng kajing du jing kermen barap deng kajing kuslai kiba bonjat hagajing im ga jong pi don napdeng jong pi ki kon samla yo pi kuslai ya kalawe jong ka jing im ka jong pi yo pikuslai ka pule ka puthi ka jong pi pikuslai ki exam ka jong pi ki ba pher hagi kerdan ba pher namar bala siale exam online na kini kisngi bat phim sngo tik na bha ka ba kumno kani ka jing ele exam ka ban lam le ka ban long ka jing kerkhu na ka ban ta kalawe ka jing im ka jong pi pila bandon ka jing kuslai ya ka kam ya ka jam ha ka jing im ka jong pi lani pila ro bandon ap deng ka jing kuslai pi ya lang ba ka jing kuslai ya ka lawe jong ka long ying long sem ka shong man ka jong pi ka banga kwa ban pen kan mau ya pi ko ki kon samla ha ka ne ka por ka long up kermen how try shania how try pen snobha yarade how try te un ai happy ya ka jing kwa ka donut jong pi yo donap leng jong pi ki pra banget ki bayat yang bagai jing pang bat ki jing sitom pila du no ki ba et ki ba thon ha ka jing im ka jong pi donap leng ka jing ngosi bat ka jing kuslai kwa ban ong ya pi up kermen how try utrai un yo ban kerku na ka banta jong pi un pendep ya la ka jong ka kular kat lem bat pi nakadaw jong ka ne ka lockdown bat nakadaw jong ka ne ka jing pang COVID-19 bon ba ki balangat na kajing dok bat na kajing kerdo ki bala ut ya kajing dok bat na kajing kerdo pikuslai nagabanta ka bam kadi kapkup kasem ki janpong ki jan sem ki jong pi pikuslai ya kalaway ka jong pi banong dae ngin pendap habangim don ya ka kamay ka kaji kuslai ya kini ki kwa ban pen kan mau ipi kani ka poru try ulakular bayaw bahok unyo ban kerku ban long rengkan
Bat kumbang ilapan kan mau hagani ka benta ka ba ar ban ong ba. Ubahok ju syaram. Bat ju sim kaliang. Kumta kan long yepi para banget. Lapiyat yang baik kini kijing kijing duk kijing kerduk kijing tengan kijing ki bakraw. Kaba don kam kalong up kermen how try. Tungin poi hagabanta kabalai kanong kabalai kabau bahok un yo pediang. Kadei kabakodor hadu kata-katai kabangi puli gani kektin kajong blay. Sam kabalai pun yau kadakot kabalai bekundai bagabasau pau. Bagata kalong ba kanong jong ubahok. Hagabuun yo pediang kalong. Kajing pen im bat kajing pelat. Kajing pen im bat kajing pelat. Sengap kini ki kentin ki ongkum ni. Kasam balai pun yau kadakot kabalai bekundai bat sau pau. Henre kajing pen im kajong ki bahok. Kalong nau try, ulong kakut baskem jongki hagapor kajing jenjar. Baru try uyarap yaki, baru pelat yaki naki boman. Baru pen im yaki, namar ba kila ri iyalade hau. Kata kadai kajing kerku kabak krautam, ba kibahok kinyo ban pediang hagajing im kajongki bagata kalong. Ya kajing penim, bat ya kajing pelat. Kabak kodor tam nakijing kerku barok, kabak kiba hokin yok pediang. Kajing bakla, barabor kabang ngile, ya kabang ngimdei banle. Kata kalong, bangi pej ya kiwei, ngiklet ya lade. Haga jaka bagin yok ban. Sumar bahaya lah de. Ban yid beniak ialah kajong kajing im ha kajing yid. Day rengkat lem baru try. Ngiklet ialah de. Ngipet ya kiwei. Pat sakawai pat kajing bakla. Kabang ijule. Ya kabang ngimdei ban le. Ha kajing im jongi bagata kalong ba. Ngibisni. Ya kajing roy stet kabasipor jong ki boman. Kaban sadu no shen. Kata kadai kabala thok agane kaktin kajong blay. Haga sam kabalai pun yau ka ongkum ni. Kadakot kaban nengkong. Wat pen kuslai yalade. Namar kinong le snew. Lemne wat bisni ya kita kibalai bamhok. Namar shen on odno ya ki kumuplang. Bat kin yap staino kum ujhor bajar ngam. Henai ka basngosi kalong ba ngi barabor. Kajing bakla ka bangi le kalong ba. Ngi bisni kajing roistet ka basipor jong kini ki baman. Kaban sadu no shen. Henai ngi klet ya kata kajing kerku ka ba kraw tam ya ka ba. Ngi kum ki banget. Ban ngi kum kita ki ba. Layat ban pensob hayo try ki ba hok bakin yo pediang. Ka bangi la pule kalong ba. Bau try uai hangi ya kata kajing penim. Bat ya kajing pelat. Kabalong kajing kerku kabane junom nadu nakane ka pertei habala pen im yangi ngiri yo priang ya kajing pen im dia kajing pelat begini yo ban ra lang ya ka rengkat lem baru try hadu kata ka ri ya ka begini yo ban syong rengkat lem badu tangu jisu bala ban ai ya kajing pen im bat ya kajing pelat ya ubreu na ki pop bat na kajing syatem rau ha ki pop bat hau syaitan. Haba pila yo pediang ya kajing penim para banget. Bat kak ya ka. Wat pelat syuk ya ka. Balada pidang atatin. Ban ong tip ngalayo pediang na em ya kajing penim. Pimpat sengoti kena lau try la pelat na em ya pi. Pimpat sengoti kena bha. Ba pila yo na em ya kajing penim. Kani kalong kapor. Bapin yo ban pediang no yau jisu ha kajing im ga jong pi. Badai tangu jisu bala ya kaban ai ya kajing pen im. Bat ya kajing pelat na kaban ta jong pi. Tu try yo ban kerku yangi lengba kane ka kubor ya kabangi la yo. Ya kaban ya sam ha kane kasngi kabamanta. Ban penuai ya kane kajing iseng ha kane kasngi. Ngakwa ban khot lang biang
Yau pat lang jong try ki badon ha ki jaka ba per po jong ka assembly jong i. Kamangi penlong ya kane ke jiseng ha kane ke por. Tong ni ruai sakawai ke jing ruai. Tang ya ka khot ka ban dingkong bar ka khoros. Na ka jing ruai ka ba ars pa sau pholai baradin ka tangin sa penwai ya kane ka jing seng. Jing pen jing pen ba krau ya ki breu ba la rem has ngap kolok kat no ba krau jing ai ka ba rem jing men ba krau katut ka jing ai jing men ba krau ha ka jing it ba ublay. Ini duai ban penwai ya kene gaji seng. Ngai ngo bagi ai ka buram ya me au blay. Ubala kerku bat dorengkat lembat ngi haga de ngi ka menta. Bengelayo ban ye syakri lang ya ka kerteng ka ba embat ka ba don bor tam ka jongme. Ngelayo ban wai, ngelayo ban duai. Bengelayo ro ban syashkor ya ka kubor naga ktin ka ba ka jome ko try. To ai ba kini ki kentin baro ka bengelayo kren ha kane ka ngi ka menta kin long ka jing kerkui ka men sem ba ki donor jongi iwe piwe. Dua sajisin nagabantagi para bangit baro kibadon haga assembly jong kabalang ka jong blay mekhalaya barasam bamanis nay banlong kat lembar ki iwe piwe bat scam ya ki atrai konrad watsya bakin syaya lambakla bat bakin telotno haga jing ngat baga jing syakri jong ki yeme langim la banikan do haga jing ya senglang na ito ay bakilong ki baklan bat ki barhem hagi man se maki donor jongki ban syakri yeme halaki jongki yeng bat ki jaka yaga baki ki don long rengkat atrai babha naga bantagi prabanget ki bayat ama ki jing baki jing ele ki jing tenjo haga jing ka jongki kerku berpengen naga banta jongki atrai konran ki bayat nang bagi jing pang bat ka jing sitom isnai ban kner daga kti ka balamong ka jome ban pen khia yaki iwe piwe bahaga kerteng ka jang Jisu kin mat sisa ya ka jing pen khia kran ya ki met ki ba pang bat ki ba sitom ngai ngo ime ko try ba malaker khu yang ilang ba ka ka jing iseng pelat yang rengkat ba ki jing kerku ki ba kan sai tam ki jong me patada ai ba ki jing ai ka jang Jisu Kristus bo try ka jing ba jang blay bo pa lemro ba ka jing slak bahon bat yang ma pen sat bor jang man sem ma khoi to kinelai hawai blay kin yai long rengkat lembar ngi iwe piwe prabangit bait baro haga balang lemro bakiru khoj renget jong me ki badon hang ne bar keleng sorong satlak jong kane ke perthai nadu menta bat ki babam ju kodro amen.